ya ro ya utrai ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ngila boy ya kasngi ba arpo pra jeng ke jimpen krai naga binda kasngi borom Pentecost ban ngangai scam pidang pen krai bha pidang pelong ya ke jing duai rangkat baki kun gikti ne shime naga binda kasngi borom Pentecost tawad num klet ban pendon kam ya ke jing duai rosary jong men siam bakuit bon apden jom pi lese pimpat tip ya ke ne ke jing duai kadon ha ka mobile hi hangdo hi ha ka ju ke channel ngila bula ha ka jaka description lada pi page nyon ha ka jaka description pin salap hi ya ke ne ke jing duai sa pendon kam ro ban duai man kasni hadin ba pila dep ngap ya ke jing buson ya ke tinu belai ba kajimben kare jombi kanang kaba seiso bangila buru hakatin kasihi kanang kaba sut ya pi baro ban duai lang tawad nam kalat ban pen pep ya kene ke jing duai ro man kasni ngila jan ya ke jimpan kare naga benta kasni borom Pentecost sakat nosni ngidon de lai po wai tari kasni borom Pentecost bad naga benta kane umen sem bakude prasad ingiru ban pelong ya ke jimpet meet Pentecost tingin sa pinbana happy ya ka por baro kapaya de bad kane ahai ka jimpen kare jongi kanang kaba seiso bad kumjuru wad num kalet banto ha ka kod jambi ya ka jimbatai bad kumjuru ya ka dekot kabang hikai hadu minda pi bangara pitip arpo hinyutli ke dekot kabakadaw habahikai yangi syapang umen siam bakwit bau trai un senang pensle bad pin koi pin kia ngarang yus ngoro na ka kamen jambi buna pren jambi pi pai ka kamen hang do don ro ki baom kidang yo jing tengen kidang yo jing koi jing kia ha ka bakis ngap ya ka tinu belai ka jimbata ka tinu belai ayu belai unang kar ku shushu unang pen koi shushu yapi hagane kasni arpo pra ngaku abanyalam ya pi sya ka kam jong apostol ka ba laipo pra linang ka ba dekot laipo pra kita gibaran ke Bible pilaban Petru u Petrus ula ong haki tokela kabamud baduway pa uway napi unyo baptisma ha ka kerteng Jesus Christ kenamba endup map yaki pop jombi but pinyo pidiang yaka jingai jongomen siam bakui kohimen ko para kani kalong ka benta jonga jingkeren beningkong jongo Petrus hadin ka Pentecost badngi pule ha ka kam jongi apostol ke don kumba lai hajar mut ke beriuk balayo pidiang baptisma ha ka tegasngi jongasngi borom Pentecost haba kilayoi ya ka dak shin bat ka bor jonga men siam bakoin ha ka jingim jongi apostol ba ke senran jongu haba kilayos no badai na ka daw jonga bor jonga men siam bakoin bon apteng jongi kilastang ban jaw umat kilastang ban snowsi ya ki pop bat kila kili ya Petrus ngille kumno banyo ya kaneka jinga e bat ka bor jonga men siam bakoin but handa o Petrus ula hikai ya ki paid ba ki bampat yesno shapang men siam bakoin ki bampat yomad ya men siam bakoin bakide ban kala ka bamot na ki pop junki kai ka ba ngila ban snauto da kane ga jingi kai jonga Petrus bakoin bandu penkare bandu yodap da ka bor jonga men siam bakoin nidon kam ban kala ka bamot umensiam bakoi badobele utrang nangi wepe bangin kella bangin ino yaki pop pamenshuwa jongi ngide bandon ka jingarai ka baskem ban ken dait yaka pop naga jingim jongi kai ka jingmut jonga jinkalla ka bamut kellalang ubriuk ubatimai kabriuk kabatumai kabamut ngidon kamben ino yaki baro kabangimlin banle kilong pop don ki jimlin ba suni ha ka jingim chungi tengi ha benang ban kendai
ngidon kamban penkoi dia lade na baro jait ki jingsiniu haka jingim jogi lada ngilakwamen yopidian yaka jingai jongamen siam bakui kane kalongka kam hanni u Paulus bakudu pidiang baptisma haka kerteng Jesus Christ ka jingpedian ya umensiam baik bakui kalongka baptisma ba arengka kodu Jesus Christ kumbang lagi kaya kene gesni ka baptisma badu Chris kalong ka jingkoloi jongi ban bhaya ka dimpana halo jongi nangdo ter ka jingkoloi banino ya kapop ladang ngipaino syaga jingi kai jongi Jeremia nongya tolpa ka bas henyo sau ter ngilaban yoi killa ya ka rukam im jongi but killa ya ka rukam le jongi jingkalna ka bamut kapelong yang iban sengabutu ban pelong yang iban le ayu killa kabamut ya ka rukam im jongi ladang ilong ki beri ba im hakapop ladang ilong ki beri ba sa jingai na ubale ladang ilong ki beri ba jaitu ya ka jingdu ai bat ka jingya sem bat ka sakramen mindang idon kam ban killa kabamut na ka ta ka jinglong im jongi lesing idon hangi buon ki jinglong ka basiniu don bon ki jimlin basiniu haka jingim ka jongi don bon ki beriu ba atnud don ki ba pinnat persyana yaki ba yir batoin don bon ki beriu na pedeng jongi ba don betar yaki ba yir batoin yaki marjan marpa don ki ba don bon ki jimlin basiniu don ki beriu ki bam treban map yaki beriu ki ba lebein yangi la penmong yangi teladang ilong ki beriu ba at pinnat percaya kiwe ne ladang ilong ki beri ki ba bunut percaya kiwe na marga jingle jongki hatong laban lambala kreben pediang mense bakuit em kabamut kella kabamut na ka rukam em jompi pimju kran bat ki men ki para pimju kran bat ki mi ki pa pisngau dom na marg pisngau bagila le shiliang yep Lese pimju rungru haki ing jongi marjan marpa na marpe don ke jimbish ni yaki. Lese ki kun kila pinmong yaki ki mi ki pa pim traishu ban pan map naki. Lese utunga udon kano ka jing sniu persha iya katenga. Lese katenga kar tatin ya ulog barabor. But haba ka tinu beleka kot very ni ban kala ka bamut ni don kam ban penkala ya kane garukam em jongi ni don kam ban pendrit ya lade ban panmap naki habangi pendrit ya lade ban panmap naki warlada omde mangi lale pop persha eki kabangi snautu shai kadar bade ka jimbakala jongune jonga ka pellong kumne yangi ngitur shaki banok map yanga ngala bakala ngala pinmong yame daka tin jonga daka jinglai jonga hadu katno ka jimpen sle jonga men siam bakuit wan hiar hangi habangi pendrit ya lade kalong ka bai e bun na pedeng jongi ban panma banong ngala bakala namar ka jing sarong ka sinshar yangi ko himmen ko para habangi stang banong de namar jonga ka hinga seng kalong kumne Dena marga jimlin basniu jonga Dena marga jingdi kiar jonga ki kun jonga baro ki shitom kumne pi kumupa pi ong mapi nga nado minda ngan sange no ya ka nega jimlin basniu baro ngan stambal long ubriu batumai hadu katno ka boru men siam bakuit wan hiar halo jompi pen salong riu tumai da kata ka jingrai jompi nang dau Jeremia ba nongya tulupa om killa ya ka rukam le jompi bon ke beriu kilas ngavutu na pedeng jongi ba kene ke rukam le jonga kam ya hapshu ngadi kia ngadi drag nga don ga jimbali ban penke ya ka hukum ba hinriu kum ta terte but pidon kam man killa na kata ka jingim pinimla ban shat killa ya la ka log jompi pinimla ban shat killa ya ulog jompi pinimla ban shat killa but talk bersyukuri kimi ki pajombi pidon kamban kella naka rukam lejombi lara piko ban kam smutu shushu kai ka pop kumno ban plapop ngalade pai ka weka session hagas ngitoding bakui
hatong ilaban plapop na ying don arbenta pilaban wat na kaneka channel hi pilaban snap bhaya kito pananda panma ngalabatay ro angdo kumnaban plapop haying namar ngimlaban plapop haulindo minda te ngala hikaya pi hangdo kumno ngilaban plapop nala kiying minda tad adu bangindap yolar ban late tur shawulindo te pinsanang ngap kita tandan dan jingi kai na dong shadong shapanga shipo hukum ando kan sayarap shushu ye pi ban penkare naga benda kasngi burom pendekos ko himen ko para u petrus bakuit ula kendo ye ki pai pa kilawan karpat ille kumno menda badu petrus o pin kala ka bamut pin pediang ye jisu ya ka baptisma jung ukris nangta pin sayo ya ka jingai jung men siam bakuit ya ka jingai jung men siam bakuit halaka jingim junga ngasai ghi halaka jung ki kama kadangi pelong ya ka retreat kamda me ke inner healing retreat hagasni kaddu jung inner healing retreat ngidan ka jingduai karpang ka jimene sakramen karpang ban pensle ya kinong ya shimenda da umen siam bakuit but kita ki beri ki plapo ke penkuit ya lade ki duai kampun dilli ki rosary but ki transisha ya umen siam bakuit enda kiliyo ke jingi kai shapang umen siam bakuit nangda haka sngi hagi pelong ya kane ke jimene sakramen hadu katno ki komen wadia ki temen ro ki shat komen kim mau shu ye ki jimpang jingshutan ka badan haka met chongi wat ki badan jimpang sengkai ki jimpang ki bahar rukam kisno kumba jana ke jingim chongi mano balle umen siam bakuit Umensiam bakuit do don ro yeka bor kerpang pan penkoit pen kia yangi. Umensiam bakuit ro don ka bor kerpang pan penkala pan pentimma yeka jingim changi beriu. Bade dei naga taga dao habanga yoi buon ki beriu ki wan men yang saki kiong oi nadu ka bor bangas ngok tada umensiam bakuit ngamsim kwa shu ban di duma ngamsim kwa ban ketakia shu nganam snow kwasho ban tur shakita ki beriu shakita ka jimlin basiniu but don bon ki beriu ki van hadin sau banai san banai shis nemuru banwanong father nadu kata ka sngi retreat ngam shim long ki beriu barim ngala long u beriu batemai ngala yino kaduma ngala dino yino ya ka cigarette ngala yino ya ka kiat ban minta ngala long u beriu bakam kit kli halaki ingase don gilong kami kiong nadu kapor bangayo pediang ya ka jimpan slay jong men siam bakoy ngalalong kalong kami bakit kli haki ingasem ngastang ban hikaye ki kon ban duai ngastang ban perlong ya ka jing duai ha ingasem don bun ki so jong men siam bakoy batrai kam haki jingem jong ge brio yenda ki kala ka bamod bat ke duai na ka benda men siam bakoy ko himen ko para nga uba perlong ya ki retreat ba bon snem ngalaban karante kana happy kane ka bor jong men siam bakuit kadon kam shisha ha ka jingim jongi ka jimpan slay jong men siam bakuit kalang ka ere ka ka badon kame ha mal ke kristan bu na pleng jong ingi parka ngangam don kam em pila bakala ban parkat komne nga yangi barong i don kam ya kane ka jimpan slay ya kane ka jimpin ki im ya men siam bakuit ha ka jingim jongi bandup long riut tomai bandup long rikoi bandup long ki beriu bakongu ia ka sur jongo balai bandup long ba shashkor ya utrai bandup long ba yarap ki kiweru ban ya dia ka lendi ka babha ilaban yoi ta ka jingim jong bon ngot ki rikoi ya ka kelek ma ba ki yamma dia ka bor jong men siam ba koi kilong ki beriu batamai kum kini ki apostol ke bang yusno kani ka jingkaran ban lingkong jongo petrus kaya ka ba pelong ya uban karan slur badai ka bor jong men siam ba koi ya baro ki jinglom chonki ke jinglom basni chonki kila petna naki ya ka gelip ma kila stang ban penkrai na ben da men siam bakoi kila stang ban trang ya men siam bakoi but kila yo pediang ya men siam bakoi ko himen ko para aga nege jimpen krai ka chongi nga kot nga veri pi baro salo sanang penkrai bha sanang duai shirhem rangkal bat ki kon ki ti ki jampi sanang terang na benda umen siam bakuit puleru na ka kam jong di apostol nado minda kasngi nga karpadi biru
senang puli ya ka kitab kam jong ki apostol pule na do bandingong hadu arpo pra tang arpo pra tiligil indong idon ha kene ka kam jong ki apostol kumno shuaban poi ya ka sngi buram pentecost senang pindap arsin laisin ya kene ka kitab papindup yo ya ka jimpen sulai jong men siam bakoi papindup yo ka jingai ban kerla ka bamut kito ki ba trang bat pinkrai kin sayo shishay ka jimpen sulai induai Kotrai Jesu ngilong ki kon jame ki bayo pediang ya ka baptisma ha umen siam bakui ngilayo pediang ka baptisma da ka bor jame bun sin ha ka jingem jongi ngilang ngop biang ha ka pop ngilabe ya ka rompong jong ka partai ngilam lin bun ki jimlin ki basiniu ki karpadia me menang kener la ka ti jame halor jongi vai pai vai menang kerko kerto menang tau temai yangi menang pensulai yangi daka jingit ka jome menang yarap yangi ban sautu hadu katno ka bakar dori ka jingim bat me hadu katno ka bakar dori ka jingim bakui ban washida yami ko Jesu pa yau men sim bakui halo jogi pen karai temai tau temai yangi baro tau temai ki inga sem jogi tau temai ki kon ki ti ke jogi bangin long ki ba it yame bangin long ki ba wat yame bangin long ki ba yang sakina ka benda jome kerko ko trai penslai ingi ko trai ublai badan bor baro un kerko yapi upa badukon badu men siam bakoi amen